Shubor nakashlem jong unong san Hima. Hakaway ka jinja kabas ngopla, kaway ka briyo na Aligarh, Uttar Pradesh, kabalatip kerteng kum ka Anita, kala Phet bat ubamut Ïathoh baga khon Jongka, shipho Sngi Shwa baga khon Jongka ka Shivani, bat uli ubriyo balatip kerteng kum Rahul, kin Ïathoh. Kanikal pending ngok nga ki bahayang hasam kamtam ka khon Jongka. Ka Shivani kabadi ka khon Jongka Anita kala Ïathoh ba omtang baga Kmie Jongka ka Phet bat uban salong ukurim Jongka, hendrei kala shimru na yeng ka pisa hadu lai point sanlak tingka, bat jingdeng siar ba dor hadu sanlak tingka, klemda watang shipho tingkaru. Ka Shivani kala Ïathoh ba kan Ïathoh bat urahul ha ka khandu tarik, hendai ka Kmie Jongka bat urahul kila Phet no ha ka Sngi ublei, kala Ïathoh ba ka Kmie Jongka bat urahul ki shat jakran phone bha ha kini ki sau banai baladap. Kala bande akat baka kwa menta ngim sngawi hendai ka bangi kwa kalong baya ka pisa bat ki jingdeng de ban pen phai biang shangi kalong. Ukpa jong ka Shivani uji tandar kumar, ule Ïathoh ba ujoy asngo baka lok jong u ka Anita baka juya kran phone bat urahul uban salong upersa jong u daki kenta hendrei umju ong namar baka Sngi Ïathoh ka khon jong u kalajan. Ule Ïathoh ba ula phone yala ka kurim la bonsin hendrei shum yo sho namar baka switch off ya ka phone. Ule Ïathoh ro ba u phone saya urahul hendrei ula kenta baka lok jong u ka don bat u. Hadien ka tu kan kenta urahul ula ong ya u ba menta u de ban klat no ela ka lok namar ula penjinjar ya kala art post nam. Hadien kata shum yo sho banekran namar ula switch off no ya ka phone. Ukumar ule Ïathoh ba ula let ban ujor mukot duma syaki pulet yala ka kurim jong u ba de urahul halor kani ki pulet kila pentikna basyan ken salap ikiti ki arngut bat ki pulet ken sale ya ka badan kam.